sa sisin pat ngawan ban ai kublei ya pi baro ki ba I ki jung ublei ki ba yai pe ya kani ka channel ka YouTube channel ban yo sngo bat ban ya yo sngo ya ka tin ka jung ublei na ai kublei I ki pi baro ublei unai kirku ya pi kat ba pinang ya yo sngo ya ka tin jung ublei nama ka jinget ka jia na ka ba sngo bat yo sngo ya ka tin ka jung ublei mentangin poi ha kani ka benta ka balai ka jing perkhat hapo ladi ka bangile kren segawai pat ka benta ngimdei ban kwa ha ki jingmut ya ki ei bala mana lani bala adong kata kalong ka bangi habbat ban sumar ba ha ka jing im jungi ngisiam ka daw ten rai ka pop kalong ha ka do nut jung ubrio wa besol po la ka stish kinong room kalenong ka banengkong pikin mau ko tu ko khot ka ba arpu wei bat ka ba arpu ar wong haba kila tip yu ublei kim chimla pendan buram yu ukom ublei hendrei kila manthala ha ki jing perkhat manthala ha ki jing perkhat jongki kum tala pen senyat yo ya ka donot bit ke jongki syu uang tu khot ka ba arpu ar haba kikren plan duman bakilong ki bastar kila man bit no penban ujisu uong ini kikentin ke gospel Matius kat kendai katsan kalenong uong na baka doknut na ka doknut ki mino ki jengmut ki babaman ki jengmut ki babaman ujakop akalenong ke baningkong ngipet habang ngipuli ngisyam ya kini kelai teli ki jeng sisa ka baningkong kawan ka jeng bakwa lani ka jeng kwa brayo brio kabaar kawan kejing pensyoi bat kabak habdu kabalai kakha kapop ubri ule pop namar bakawan nengkong kejing kwa ha kejing mut jing perkhat jung u kabaar kawan kejing pensyoi bat kabalai kawan kapop ha kejing im jung u kejing maham nakabenta jungi kalong bangim dei ban sya syukur ngim dei ban sya syukur kumba phila perkhat kumba pila perkhat ya ki ei kibas niu phet yap na kijing pensyoi phet yap na kijing pensyoi la pensyoi ya ka im henrei ka klempet kala perkhat ban bat kala liat hakapop usaitan uluan ban pen perkhat yu Jesus Christ uluan ban pensyoi yu henrei u klem liat ha kijing pensyoi Dai namar kata kadau u Jesus Christ u penyarengkat yakani ka jing perkhat kwa brai lani baki ong akintin nong wei ka lustful look ka lustful thought cha ka pop klim u Jesus Christ u pen pau syakdar how Matthias san kalanong kalong ka ei ka ba ka ba khor hadu kata katu khot ka ba arpunyo ber arpu pra Sngap uang Piliot ngo balaong na mamin barim Men om klem Henry nga ong api Ba uno-unoru Ubada kmi yaka brio Yaka ban kwa yaka Ulala klim lupa yaka Kumta halaka doknut Ngisya musitan Uklem la Ban pensniu bantu ya ki jeng mut jeng perkhat jeng ujob dai namar kata kadau u pensitom ukta ya ka met ka jeng u ban pensitom jur yu u ka jeng job persya ya ka pop ko ki briu ka jeng ublei kamut ka jeng job ha ki jeng mut ki jeng perkhat ka jonga bat jong phi ban job dai namar kata kadau ka jeng im ka bokhuai ha ka bari ka dai ka jeng perkhat ka bokhuai haka jing im jongi lada ngim sensar yala ka binsim tik kan long kum ong ga kitab proverb arkusan galenong kan long kum kan nong ba kabalatua klem ki kenro kan nong ba kabalatua kabom don kenro tu blei un penla bangin sensar yala ka binsim ka jongi Bat day tang kamen sim ka jongi ka ban ripen em yangi hadu ka bakut ko kibriu ka jongu blai
ka jing suntuoj ni ka jing phai dien ru ka sedang na ki jing mut jing perkhat Hebrew ka lenong ka bakhat wei ki khot ka bakhat san ka jing phai dien u brio ki brio ki bak slide no kawan nang kong na ki jing mut jing perkhat kumbang ilia kren syadien hakatu ka part 1 ka gospel u Lukas ka lenong ka bandrio hang ni ngi puli baka jing perkhat ni ka rukom perkhat kadai kata ka daw tenrai jong baro ar ka babha lani ka basliu shu ki jing perkhat nilai keren baki dei ki sembai jong ki jing le lani ki kam umta ka jing im ka babet kasdang bat ka jing perkhat ka babet ka jonga bat jong pi u David uduai ni ki kentin na kitab Sam sispa lai phandai lai teli uduai wong tu yet tu tunju bat tu khmi yet tunju bat khmi kata kamot ki ai ki basniu ki bamla ban pau ki bamla ban pau kabadon haki jengmut jeng perkhat ki jong u jonga bat jong pi wapsol Paul da ka jing snus kem uong o ngidon ka jingmut ukres ulang skem hadu kata ban ong ngadon ka jingmut ukres kalau ka challenge ka bakrau ya ka balang bandon ka jingmut ukres awai pat ngimdei ban sya ba ka jingmut jing perkhat kan kelalong ka jakhlai ni ka sindrom sendra ngimdei ban lumthup haki jingmut ki jongi ni jiyo pediang ya kita kimar ki mata ki balarim ki mar jakhlia ki mil ki balarim balakentaj ka ki khot ki jangbel kum ka nuksa ki sithi na kamil don lai tili ki sithi ka kamil ka baki wanra ki sithi ka baningkong sibun na ki kimdalong ki bokordor ban jubah ka baar katu ka ni ki sithi kimdalong kordor ban puli ki ka balai ki don ki sithi ki basisha ki sithi ki bathikna andre kimlong kordor ban bu jingken mau hapan berat ya ki bomdei ki bejaklia bat penne tang ya ki badai kita ki jing perkhat ki balarim ka baki khot ki jang thoughts haka kentin nong wei perkhat ya ki balarim ki jing perkhat ki bejaklia dei ban pendam dei ban berat haka kentin menta delete no ya ki Nong rai sam pikir mah ke Bible ko anggun sam sispa kat kendai kat khot ke sispa kat lai wong nga isi e ke jing berkhat ki baja khlia ki basap hatu ublei umla maham aga gos aga kitabu isya so fulai ke lenong kat khot ke bakhat phra wong wat berkhat ye ki ba menshua lemni ye ki barem wat berkhat kibarem wat perkhat hanrengi nisngop tenat ban perkhat ki barem ngile pop yu blai ngilong percaya yu blai ngitam ki barem ban perkhat ye ka menor ban perkhat ye ki bangile ki kam jung setan mensua ban ye thuk khana ha ki briu ublai wong shish ngi padeng yong ish jingmut jing perkhat bathala ka jingmut jing perkhat basep ki alam syakiktin ki bathala ni ki basep uji sukre sula maham haga gospel of Matthews khat ar kan khot ka balai pun riu balai pun yo ngam ki kentin ki ba mi nau try jisu wong hang ni kawai pa kawai ka kentin thala ka basep ka ba kibriu kin kren kin ai jing khen hakas ni bishar ongin ai jing khen ki kentin bi ki kentin thala
kikintin mangisin ya kibriyo min ajing ken haublay Jisu ang na ba nakiktin jong me an penkesam ya me bat nakiktin jong me an penrem ya me dongin ken mau ya ki prateli belajar do apostol Paul yei ki besisha yei ki badon buram yei ki bahak ki bakuj bat kumta dorter namar ka jingim ka babet kasdang bat ka jingmut jing perkhat ka babet ka jingim ka babet ka syong ha ka jingmut jing perkhat ka babet o mla ban khang ni ki pukni na ka baher to wer ya ka khli ka jongi hanrei tang ko we ngin khang ya ki ka long baginom ailat pakin thauskum ni kin khapeleng ha ka khli katkum ka kitab jung Ecclesiastes kalanong ka ba nyo hangni ni siyam balaong bangin pensep ya ka bor perkhat nginum pensep ya ka bor perkhat daga ba perkhat yai perkhat ya baro wa kibriu ki kren khamtam ki jingkren ki basyu ya lorni ya thu khana puris kam kai dongin ken ma we ki lai tili ki shri jong Mahatma Gandhi yai kita ki shri ngan pule kombolong ningkong wong see no evil kabaar hear no evil kabalai speak no evil eyes closed ears closed mouth shut what page you gabas new what your snow you gabas new what kren kanu gabas new kabrip ki khmat set ilagi skor kubum ka sintor perkhat thumu nyokor ya lakakam haka generation ka ba mentang jong mind your own business mind your own business ngimdai ban bun kam bantu klar ya ka kam ki wai hangno ngisiam ki brio ki bantu klar ya ka kam ki wai haka office jong CEO laong lightly ngan ong kum baka ong talk of business finish your business leave me to my business keren be je ka kam pendap la ka kam ki ngan le la ka kam husiar tongin husiar ya ki jingmut jing berkhat ki ba penthut o ki samla kiar ya ki jing perkhat ki ba penthut ke ba ki khot ki distracting thoughts kai it samla hakapor padang pule kikmi kikpa kipulam lut kajing thmu kajing duai jung ki haublai kajing angnut ka balang na ka benta ki samla lenei pulam lut ka bakhat du ngimdei ban kwa angnut balat thmu shiba palat ka kentin nongwei ka ong kita ki over anxiousness lani ki jing khuslai kadai ka kam ka balong ka bashisha ka bajur ka balong serious ki jing thmu shiba palat ka ai je ka pen ban yo setan ngiklet ban siania lut sispa persen ha utrai ubri ula ban yo ka jing shitom ha ka jing mut jing perkhat ulong depress uyo ka anxiety kwa dik ubri umla ban penjai shu yala di haublai usulong duk hamen sim do jing kerman na ka jing im jungu bon ba ki ba usaitan ka dujok ki penlong duk hamen sim yu ki bri ku jungu blai ki bala yalap ki bala hikai ki long pen ban ki ba duk hamen sim kani ka benta kalong ka ba hadu kata ka ba juat handrai la rapi sak skor hadu ka bokut kan wan ra pen ban ka solution ya ka jing im ka jong pi ha ka syong kha syong man na kren na kaliang jong banget oh
lapan do pilot klemyo lapan di air hostess klemyo ngalat tumu do doktor bat kiwei kijing tumu baper klemyo hagijing pule lat tumu palat banganyo ya kajing pule IAS Andrai klemyo ngatmu ban pule doktor klempoi kijing jia ki bobon balak tmu palat bon ba ki wei ba ki brief ki commit suicide no ki khat no ila ka jong ka jing em ki penjot no ila ka jong ka jing em da ka jing em lengkar ka jing em aurea ka jing em jaklia nang ta shu kalat tmu ka kam ko ki samla latmu palat ya ka wei Andai kata kakam ke balak temu klem longkam mohon syuk dah kawai pat ubri ulong dukha men sip katrei ke anxiety ke dujok borok kawai angnut dik oh la aksa ya kawai ke brio kabang la temu palat Kani ke brio, katrei kum ke air hostess. Khaddu khadwai, bun paus nem, kasyong kurim no syawai pat. Usaitan 4% upenjot itu brio, kijimut ju perkhat jemu. Daga badi, daga babam, bad daga bale ikikam ki bacaklia. Kadonut jemu, kapai no nautrai. Ushania akabrio, ha ushania akibrio. Kaken rea ka doknut na utrai. Kom ya kita kijat doknut ublay wong long balatim. Long balatim ya ubriu ka briu. Kiba ka doknut jugi kaken rea no na utrai. Laap bun snem banyo para bangin. Khaddu namar bo miyo kendrup de kibongen. Kendrup no kat kebayo. Bon ki fail no ya ka purpose sublay. Ka kingdoms purpose. Ka kingdoms purpose ka jingtmu ke jong ublay. Ka jingtmu jong ke hima ladu no. Ha ki crossroads jong ke jing im joki. Ki fail no ya ublay. Ha ki crossroads jong ke jing im joki. Ban sim senjam. Bon ba ki miss no ya ka plan ke jong ublay. Kaplan ke jong ublay ki Israel bikin mau long men penpoi bai ki sekanan handrai sgau si banong pat ba pat san ki do no ekamon ublay lamba ke jing knyum ke jing kutub jong ki lengba usaitan wana ke jing mut jing perkhat jong ki ban pen perkhat ki ba ki bomlong ki ba kimi issue ya ka bau blay ulale hijab la bau Moses ulakap ya ka duriau basau haka jingya lenti jongi haka ka perthai ngi kendo ki mau siang ngi kendo ikni ka khlam ngi kendo ik jungwet ki jingwa ka basngausi kalong bayo ka doknot jongi ka kanria na ublay Kakenria na kikularu blay kabagin siya bay kaddu wadu Abraham ulim no hakene ka jingay bon ba kimis no kita kiba kya kentin nong way ki ong ki over anxiousness lada myo tim long ngalamut kani bay lada myo mlong kini ki over anxiousness Hilong ki bama nakabenta ki tots ki jongi nakabenta ki jungmut ki jung perkhat jongi dai naman kata daw wa apostol Paul hak New Testament ula ai ko warning ke background urang wat kuslai ya ke eru hak city sikinong Filipi wat kuslai ura ikinong Filipi wong wat kuslai hendrai pendam lut ya thuk lut au blai pentip lut show blai Be anxious or be careful for nothing. Be anxious or be careful for nothing. Ubreo ke kitab Jeremiah ang ublay. Suk uta ubreo. Ubasya niya autray.
Naba keting syania jengu hadu ke bekut long utrai. Klem kejengay ngimla ban persengo bahayo blay. Sa ini wey ibaritam ibadon kam tam ngimday ban husyar syaba palat. Kita ki balalong syaba palat. Ban bu aka kentin nong wey ke khot ki khot ka over cautiousness. Over cautiousness. La husyar palat. Sumari ki syaba palat. Kaya lampen ban sekejingdu mensim. Sekejingdu jingkermen. Haka kitab Genesis kelnong ke ba arpo. Lada pin puli pin syam. Yau Abraham. Ula husyar syaba palat. Kata ka over cautiousness ke jong u. Ula sumar syaba palat. Ula sendong yala ilok kat sara. Kat hadu banong yau Abimelek. Usim ke girar. Bakat sara kadai kapara jong u. Ilok jong u. Kawan ke jing syap ting. Kawan ke anxiety. Ulang depres. Kajing syap ting. Kalaban yu hagirar. Ulayakun namar kasara. Kata kajing syap ting jong u. Ulatok Usim Abimelek. Banong bagadai kapara. Namar kalong kabriu kababahabriu. Hadu kata-kata. Usim Abimelek. Ula pakot ya ka. Ukwa bansong kurim ya ka. Ubapli umtip ay ruem. Lawan kajing kiwin hagirar. Nadu Usim at kibriu baro. Namar Abraham laong kadkhot kabakhatway. Upla. Wong hayo Usim Abimelek. Bayo kin peniap yu namar kasara. Ulaklet no yakikular ublay. Hi hagabakum kani kapor. Ngiklet no yakikular ublay. Ngaklet no yakani ke kitab Jeremia. Banang suk utau briu besyani outrai. Wat kuslay ke airu. Kitab Proverb ublay wadab ang lupa. Syania hanga de kedonot baro. Hakikutlat. Ni ang kesintur. Ni keren ni kiting keren kiba artetin. Ni itu kana perabangay akidat jeng artetin sudah. Ni kloy. Ban le haki WhatsApp. Haki AKA ben itu ikijeng artetin. Ban keren ni kijeng artetin. Kijeng husyar palat. Kijeng sendong palat. Kijeng kejir palat. Kipen saja penban. Ya kitot. Ya kijeng mut jeng perkhat jeng abat jeng pi. Kat hadu ngis ngausi deki benai. Ngiling a deki babun senem. Bat ngimdon kajinget kumu Abraham hakikularu blay. Walau deyu pa jeng kajinget. Handre kejing husyar. Kejing sendong palat jeng u. Dak kabangile kumni. Ngipen sitom. Yala kijong kijeng mut kijeng perkhat. Hadin kata ublay ulam mipau. Haka kitab Genesis katsan kelenong kat kabaningkong ni. Ulam mipau hau Abraham. Wong kaktian utrai kalawan hau Abraham. Haka jingi ipau kadaong. Towat siap ting ko Abraham. Towat siap ting ko Abraham. Manga ngalong kasti jong me. Bat kabainong jomi kanlong kabakraw e. Ngiklet ban pai syakikularu blay. Ngiklet ban pai ban pliet ikaktiru blay. Ban lumtup hakadonu kajongi. Hakaskway pakaway ka situation. Ngilong penban kinong snow om kinong le. Ngilong penban kinong puli malumalay ka Bible. Om kinong bamlendet ikaktin kajong blay. Bongin yari perkhat. Yaki prateli balajer. Daw Apostol Paul. Ki basisha. Ki badan buram. Ki bahak. Ki bakot. Ki ba itanak. Ki ba dayro. Jing bah. Bat ke jing yaro. Upolo ang tupin ya perkhat. Yakini ki airu. Nabakumba u perkhat. Hapo alade.
ong ke kitab Proverb kumta ulang ublay unkur khu yangi unkur khu yapi baro ki bayat snow ai bakini ki kentin ki long do long snam ki shim kani ka long ka kentin ublay shim kani ka long ka jing maham na ka kentin ki jung ublay sumar yaki jingmut jung berkhat shim ke kitab Sam ke beningkong puson ya ka jia ayu yu tu briu bo puson ni ka kentin ublay uba perkhat meet but step khadu uyo penban ya kijing perkhat kijung ublay ha kijing mut jung perkhat de ulasil de kitot kijung ublay om kijing perkhat jung perthai kidawan kijing perkhat ki kumnu compare handrei ya kijing perkhat kijong u lashon mohor ha kijumut berkat jemu daki kular kijum ublay berkui pi tungine doai kopa na aingu yami nam takani kapohar kabakor dor mela ay kani kaktin ka jongmi siki pait lang jongmi kini kilong ki briu ki jongmi ko kenrat ki bakor dor ki bamela thaw ki hakadur ka jongmi ay begini ki kentin barok kabaki kila syak skor kan long do long snamati kan man kerhai haki do nut jongki ko kenrat kin saiso nakawai kesni syakawai pat kin long ki jongmi ki bapen sngop hayami ko kenrat trying adwayami bamen riki na ki ei jing perkhat jong kan ka perthai ki khobor ki bedum sudah hakene ka perthai syong basa ka jongi yarap yangi banginla kum ka balang ban pendep wud ya ka mission ka jongi ban yalap ya ka gospel sia ka perthai baro kowe ban pensno ya ka ban hadin kata pangidap kala jia ka bakut ko kendan men rong no yangi men wan syau no yangi sia ka hima ka jongi naba melalej ban penkre na ka banta jongi putra yarap yangi kum ka balang banginang yajak man rengkat bat kani ka passion ka jongi ban yajak man ban ra e ka gospel ka jongi bat na ka banta gini ki brio baro ki bayas ngo putra to kerku yaki try kerku yaki bu apa jengki ka jing syapti ngame ka jing sliang yame ka jing trang yame ha ka jing im jengki ko kenrat watsya baki bo jung setan kin luti ya ki jing mut jing perkhat jengki ka baki don haki kular ki jengmi ha ka keteng ka jung jisu lipan amen ublein kerku yaki